Namar kajing syakot hajar biang sasisian ya ubah PS Lingdo, uway niki YouTuber kajela mentakas ngi ke KSU Southwest District. Rengkat bat kilong kemi ke beri nyautrep kilawan senran lang, ban ay mensim ya kajing syakot hajar jong uni orang ba, hakasien ke baar. Habakran shikla patai kubor Presiden ke KSU Southwest District uba forward man nang rem ula penpau ba kani kajing syakot hajar jong u namar ke video ke baula pelaj pat ba YouTube kabakran halor ke kaipot jong uba cherista feel thank you kadai ke sur jong upat ba baro amtang jong uba PS Lingdo ula keno ba ki pulet ke jela ki kloy tang ban kem ya ukhasi hendrai lada de ki wegi jat ben riu ki pulet kem jule AA ula bu jingkeli ya ki pulet kile ayu yo Vicky de da ka bakdaw ba utay ubajala uday unong penyasyun jat ben riu nakalang kaseng iwan ani po Sadar Police Station bani senrang amday bidi ba PS Lingdo halor kajing syakot hajar jungu haki pulet apo hang ne apo jong Sadar Police Station te kade kesen ke baar na baliang jungi ba Sadar iba PS ila syakot hagani hani po Police Station reka i bangi yo jintip mentan kolong ba nakalang ki por pulet ki lapasang ki register ki su samla bat kum kasang hi ni soban param juri ka ni ka jingle ju pulet ba lada don ki bro ki bakan pho hai bade ka jing trekam jang ki bor pulet ki persang ban sabjar da ka bar register case da ka ban tap hagi kendon jong ka an ki baper bat kani soban ong ba kadai ka jing persang jong ki bor pulet ban penting pensmit ya ki rupai ba haga jaka bakan penbait ya kita ki jing bakla ki ba kadon hapo jong kadipanmen bat kani ka jong kren samlang soban ong ba kadai kumba kadai kasur jong ki babun ki balang haga ba ki kentho ya kata ka jing le siliang ya kata ka jing le don bor jong ka police department bat kawiru ka jing kali ba kum kasang ko banbu ne ko por menta kalong ba kum kanuksa la repi ong ba ki kan shoy ban penmi kinu ki jing yasun jadmen rew kum kanuksa la ban ong nadu snem arjar arpau hadu menta kumnu ka sorkar la ne kumnu ki bor pulet kilale habde butu Vicky borok ngitep bunu Vicky ule yu u penyasrut ya ka jabrew kujungi u penyasrut ne ki we jabrew berngem da kumni kumtai ya ka jabrew kujungi harai ka ka bangi i perkolong ba ka bor pulet ki su sabjar kim samlale ai mentala jan laisnem harai sem li i to so kaman sem ka bakia baka burong iba PS Lingdo ngewan senran lang hang ne menta kan ka case chui ka ba isya ban khot asen polis te ding sisa ikran ne ka ding sisa bat ikran ro ya ka hok jang ki ba bat kane ka hok jang ba ka don hi la ka jang ka article ba nila midon ka freedom of speech te ndrei wala ikran ni ka badai ru ndrei sutot choi i namar ba kabun ka ka jing bugre apeng jang ki namenta ki kam ki bare jang ki persya yang ki hon khasi kara